All shakinong ibazas kalnong kaba san kadakon ang play kaba kat san bat kaba kan riu kikintin kiba om kumne to khme bhate kumno phinyat om kum kibom san re kum kiba san da kaba sispa ya kapor na bakine kisni kilong kiba sneo. Amen. Drive long nong up lang brajangan nganom kudu open tiai nga kijakap lang brajangan uyalam yang nga hakalenti kahok na kapenta keteng jemu sisa lang ayadru ya katem kasengiu kajinyap nganam syaptin kabasniu naman medan ringkat bami badnga uding do busham do jame ki pentengen nga mesiang kamiet hakmat janga hakmat kinong shun janga melasle ka khle janga da kom penyang khuri janga ka chle sisa jingba ba ki jingis nei kin bot nga baro kisni ki jingem janga bangan syang hakayeng utrai junam na junam. Amen. Amen. Jong kani ka jing ruai kadai ka jing ya denti jong kan New Jerusalem Remnant Grace Ministry. Klem poi berkat, klem poi berkat, bakariu bertahi, kan syong hayu ngoblai, kaplan babun nakabenta kalawai. Jingim jongka la planda ublay bonsin ka shapen mo ayam ka shapen dan da kibri ublay pen man kayen skam la nongre la ko ya ka da jong ublay
Kem joka bagi don magi banyak